kai jaga North Eastern Hills University Professor Lakon Kama Hanin kesengi lang ba kakerwa ka ba ulapha ula pentip ba ularai ban mi sakmat ban ekon ya ke election MP halor kawai kanong rim bat kata kalong ban yoi ba ka Meghalaya kamtam ka East Khas Hills, West Khas Hills, Southwest Khas Hills, Eastern West Khas Hills, East Jaintia, West Jaintia, Marib Hoi District kin kiu saprang ha ka roi ka par habaro kiliang ka kerwa ka berap da ka baong ba ka roi ka par ba khamya dei bet ka jingla ban yang hala ki jong ki kjat ha ka baki pajba jong ki snong bet ki sor nong kendong kin la ban yo yak kamai ka ji ka bat kena kenang bikin la ban kenjo sya kata ka thong ulaong idon kam ban phai khmat sekitu ki kenun bat ki than ki bala shu sya ino baro sikata bat persyang ban genti weki ha ka kerdan ba kin yelong mar rengkat bat ki wei pat ki bala kio susu la berap do ka baong bangimla ban nem pen pau ni ban kiar na kimat ki bai dei bet ka roi ka par kum ka lek kawan ka ba khamha la kalong na khando ni langba na sun ka kam jungo kai perkai ka dei ka ba biang bha ka yeu hangni hajla jongi han reng don kam ban khampan bha susu khna bagin kring ki nong wan jungo kai klem nak ta pat ya ka jinglong tanrai jong ka riti ka dustur bat kamar yang ba e jongi ulang ru bangi dei ban pen slur ban yele ban kantiu ki karkhana ki ba kham yo nong bha kum ka food processing ke dawai kan bat ki wei klem da pentut ya ka saudong saukun nang bangin la ban plie ya kilat ai kam ai jam na ka benta ki samla kari ka jing yakni khaput ka jing lifting electric kha ka jing bomnon ki jaka training bapaka na ka benta ki samla ile kai ka jing king pung umyam ka jing bombiang ka scholarship na ka benta ki samla puli ke bapas bha bat khamtam gitu ki baduk bat ki wei de ki dei ki chinge ka ba ka imlang salang ka yakendu da ki post nam bat ke badang yai beteng hado menta hanrei ke sorkar bat ki MP kimla ban pendu ya kini kicing ki wei pat kimat kum gelanji rel ke inner line permit ke state reservation policy ke jingidai ke jing koridor ke saukun mariang bat ke jingya kenat khaput bat ke jela asam kini ke dei kimat ki ba ngihaban perkhat bat pikir bha da ka babu swa hakmat ya ke ai ke ban pen bentoy lang ya baro